bymman jong ka ba ka la ïoh arban ka jingshitom na ka kti U Trai na ka bynta ki pop jong ka baroh. Ba ha U Trai ka shi sngi ka long kum 1000 snem, bad 1000 snem kum shi sngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Da jong phi ki la jied ïa kane ka theme, wat ailad ïa kaba sniew ban jop ïa phi, hynrei jop ïa kaba sniew da kaba bha. Na ka shithi jong u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 21. Sngewtynnat shibun, wat ailad ïa kaba sniew ban jop ïa phi, hynrei jop ïa kaba sniew da kaba bha. Babu u la ïathuh khana ïa u khun jong u uba kumba 7-8 snem. U ong, phi tip khun, ha man hapoh jong ka jingim jong ngi, man iwei pa iwei jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, don artylli ki suri kiba ïaleh thma man ka sngi, kiba ïadait, kiba ïakhun man ka sngi. Kumba ïadaw masi kito kiba khlaiñ, man ka sngi ki ïaleh hapoh mynsiem jong ngi, hapoh dohnud jong ngi, kine ki suri. Uwei u suri babha. Bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit.